Mari Pynbna Bsuh news partly tiket football kin poi kipat ba ki balamut ban mi no na Phyllaw ka State Central Library ha ka no phai singi jong ka arpusaw tarik nailar araja arpusaw dak jing sudu man siem gila Bsuh Biang shaw lain haswa kane dak jing sudu man siem ya jing Pynbna ba ki dan tang live partly tiket kata iwei nak bentau wei brio upat ba dagi hajar ngut bala ap kemang na duk saw baje no phai singi State Central Library ulari sa bat halla penram ya jing bambiang ka kom pelat bat di tiket nak benta ka jing kun semi final football jong Lumpung Duran Cup Kejia kini tiket kejur bah keleng gijaka di tiket anong ba Shillong jan barok shisngi bat kane kelajian nomor om sem lapoi tiket Shaki district. Maka ini tiket pengujian mana pengiong lain pasti Alert, Ndrai Hilang kau masuk sa Nyospak Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya